khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kawei ka jingkieng nar kaba pynïasoh ïa ka West Garo Hills bad ka South Garo Hills ka la dkut bad julor ha ka sngi ba ar jong ka taïew, ha ka por ba ki ar tylli ki trok kiba kit shini da ki phew ton ki dang ïaid. Kane ka jingjia ka la pynpaw pyrthei biang ïa ka jingkynnoh halor ka jingkynrei ka jingkhaïi tuh ïa ka shini sha Bangladesh lyngba ki khappud jong ka South Garo Hills. Kata ka jingkieng ka dei ïa kaba la tip kum ka Bakla Bridge kaba don ha Joshipara, South Garo Hills. Ki ar tylli ki trok kiba kit shini bad kiba la hap ki dei kiba don ïa registration number AS 01 MC 4307 bad AS 01 FC 6875, bad u trai jong kine ki trok u dei ïa uba la tip kyrteng kum u Akirul Islam Faraji. Katkum ka jingtip kaba la ïoh lum la ong ba la shah ban ïaid ïa ki trok kiba kit tang hapoh ka 9 ton. Hynrei kita ki trok kiba hap ki la kit palat bad ki la kit haduh kumba 20 metric ton eiei. Ha kaba ïadei bad kata ka jingjia, na ka liang ka tnat sorkar kaba dei khmih ka la dep ban ai da ka ejahar pyrshah ïa u trai jong kita ki ar tylli ki trok. Kata ka jingkieng ka jrong kumba 60 mitar bad ki paidbah ki ju ïaid na kata ka jingkieng ban leit sha Baghmara. Bad hadien ba la khyllem, ka shini na kita ki trok kiba don 18 shaka ka la tuid sha ka wah Bakla. Obosta dongjajok Bakla dolong. Gari ene sini 12 mai, 12 chakka ma. 12 chakka ja, 12. 20. Aya, iya mansa mansa nang. Chakka ge 44 ha jokona gegni mansa gari. Ya. Chigni. Iya chidok kabai wade chidok takba batta ha. Ai wade chigni, chidok, chichet. 18 chakka gisa. Wani driver la mai ma hai wan ma. Single single mai song.